shisha ka jungu Jesus Christ hangi haga gospel ka jungu Matthias lo na bakhat nyaw ka dekot baning kong ter ka pau ye ka dur ka shisha jungu try Jesus Christ amen namal tuang ni kong bau Jesus le lam yo Petros yo Jacob ba Yohanes para jungu hakwe ka Jacob kerpang hajrong jo ulum Bat hang ta la pen kladur yo Jesus Christ hakmat jong kini gisenran. Ka khamat jong u te long kala tung shan kum ke singi. Bat ke jan jong u kila long li kum ke jing shai. Hakmi ru Moses bat u Elijah lan u Elias kila pau haki ge de kren bat u Jesus. O Petros ju ya lang bat u Jesus. U Jacob u Yohanes ya lang bat Jesus Christ. Kila bani bam jarangkat ber kila bani shibun ke ber Jesus Christ rangkat Henry ka dur ba shisha kim pat ju I menuno hakani ka por ki sedang menu I thamai kata ka dur ka balapen pau da ka por long lapen kla dur yu hakmat jongki te ka khamat jungu kala tung shan kum ke singi ong lambat nga te ka khamat jong o kala tung shan kum ke singi Barki janjung u kila longli kum ke jingshai ikata ka long ke dur ka shisha jong Jesus Christ hallelujah endang ila late nang ni setai sebning in sa shem yo Jesus Christ ba omdei setia u long tang kum tu kum briu bomdan setia ka buram bomdan setia ka jing tungshan henry ka tin jom lai kong ba ka dur jong Jesus Christ ka long ka tungshan kham palat Bani ka jing shai jong ke singi. Lepi puli naga kitab jing pan pau. Pinsa shem ya ka dur ba shisha jong Jesus Christ. Hallelujah. Ki khamat jong o kilong ke ba kum no. Kum ki thlik ding. Pi. Ki ka jan jong o kilong kum kirnong. Udon ka dur ka ba tang shan ka dur je ka buram ka dur ba kinja blai. Hang ni ek kisin randang pan pau tang khendiat. Long baka khamat jungu kalong tung shan kum ka singi ke jan jungu kilong li kom ka jing sha kata long ka dur ka baning kong ka ba la pen pau ha kisun ran reg ha ka kitab jing pen pau long ka dur ka bam la shi ban pe long ba kra ho ka kata uta de jisu jonga jongpi amen uta udai u jisu jonga ba jongpi uba nging se kendu shen endang ila lekno na kane ka pertai Kapor kala janhi bangina syam yone. Bat minta kwe ka bang asuk komen ban ya kren bat pi. Kalong ba ningkong kini kesenran kila shobi hagata ka jingu I ka jongki ya ki ba mayan. Kila longkum ki ba shobi. Malong ba kila syukran rumah ki ong ba lani memon aturai to ini tau lai teliki yang trap hangni. Kawai Moses, kawai Elias, kamu Elijah, Henry kata kamlong ARM. Henry hadin kata Jesus Christ lo wan kata yaki, bong WhatsApp ting, to yeng wong, but anda kila kendit benriu nang ta, long kim yo issue yano Henry kiyo itang yao Jesus, ong lamat nga, kim yo issue. Yano ru Henry tang yau Jisu. Ngaku apa dia ben keren nak ada kapor yang kan dia kentin. Ong tang yau Jisu Christ. Amen. Kajing jeng ke bon ki briu ki klet ya kane ka bentah. Bon ki briu ki la ban sneu kum ni lakum no ki briu ken yo I nga. Ki briu ken yo I yangi. Bangilong ki ba kraw, bangilong ki ba start. Bangilong ki bri badan bor, bangilong ki bri ki bala ban le ki ngilong kita ki ba de ban yo ka nam, ngil ban yo ka buram, ngil ban yo shibon ka spa, ba shibon ki ka protai. Henry hangni ngi iba kam da don kam kita ki baro. Henry ka badan kam tam kalong ban yo I tang yau Jesus Christ. Hallelujah. Ano mi issue ya Moses, ano mi issue ya Elijah, ano Elias kama ahni, hani ang Elias tang baka jingmut ke jong jokani ka tin Elias higala tau Elijah. Ano mi issue ya Moses, ano mi issue ya Elijah,
Henry and yo I tang yau Jisu. Namar ulong ba de hok ban yo ka buram. Ulong ba de hok ban yo ka jiro. Ulong ba de hok ban yo ken yaga yak ke baro ken ka buram ka jiro bar ka nam bat na dam sidong de ban yo do Jisu Christ. Amen. Di na magata halor ka ne ka bentang asngo man ang ngin kam yo I ken yo Jisu Christ haka jim ka jungi. Haka kibreu ki yo yaga jing pen kia tungin ai bor ka nam siyaw Jisu Christ ka buram siyaw Jisu Christ. Amen. Haka kibreu kinyo ka jing pelait kinyo ka no ka jing ku na blay tungin am ai ka buram siyaw briu hari tungin ai ka buram siyaw blay. Une uyo anes nang penaptes haka bagasngi. Haba keren sipangu Jisu Christ ong ini gigintien. Kadaya ban man kraw. Bat yang ban man read. Kata kalong kajing sotu jong kibriu ba ublay penan kam. Amen. Kajing sotu jong kibriu ki ba ublay penan kam. Kibriu ki ba ublay penan kam. Kim jiaro yelade. Kibriu ki ba ublay penan kam. Kim ju kwa ye ka brom yela jong. Henry kibriu ki ba ublay penan kam. Kidai kibriu ki ba penrit. Kibalong humble, como ang tinprang, kibalong humble, kepenrit yala di hakmat jo blay. Kim ju kam yala di ba kilong ki ba kraw. Henry ki kam yala di ba kilong ki ba red. Bar kepenrit yala di da ka donor ka ba khut. Kam day ka jing sarong sngurit. Henry ka day ka ta ka ba kita don ka donut ba penrit hakmat jo blay. Henry ka ju ka por pade kilong ki breu ki ba kuwa ban job ye ke men simba kodor. Henry ben yala persya yo soitan chisindan. Amen. Di ngine puli ngine por sa gawai ka benta. Kumala tohang ni betang yau Jisu. Mo? Day yano day tang yau Jisu Christ marway. Di puli ngine ka por sa gawai bar ka jaka. Kabetu kong ba ngin pet ben ngin kimi tang yau Jisu Christ. Unong penlong ba nong penjanay ka jingay ka jungi. Hebrew wala nong bakhat ar kadekot ka ba ar kaong ini kikintin. Da ka ba kemi siyaw Jisu unang penlong bat unang penjanay ya ka jinget jungi. Tay hang ni ka tin jo like a Quran. Baginam kemi siya no. Nginam kemi siyaw Moses. Nginam kemi siyaw Elijah lanu Elijah. Nginam kemi siyaw pastor, nginam kemi siyaw rangba balang, nginam kemi siyaw no teman besan. Lani wei rangba haka balang lani haka niam. Haray tungin kimi siyaw Jisu Christ. Balong nong penlong. Bonong penjanay. Yaka junget jungi. Ong lang bat ngay nagakantin. Dagaba kimi siyaw Jisu. Unong penlong. Bat unong penjanay. Yaka junget jungi. Tang mau balak ban penkelai ka jem ka jungi. Balak ban penlong, balak ban penjanay ka jingek ka jungi. Haswa bangin let ban ya kenduk yo tra Jisu Christ asun beneng. Namar ubreu lak ban penkelai ubreu. Bar ubreu simala sa dia ban jau snam na kamda weipat ubreu. Hendai di tangu Jisu Christ marway. Bala yap lo ding penal jau snam ang tay. Bala kenya ya ka jing kenya ban aingu isyo blay na kamda jungi ki breu. Ba menba ngingi long kinong pop ong kaktiin ka jo blay. Ukres ula yap pli na kabanta jongi. Hallelujah. Ukres ula yap pli na kabanta jongi. Menbangi long kinong pop ukres ula yap pli na kabanta jongi ong kaktiin jo blay. Nagada kadaw kanyin kimi tang siyaw Jisu Christ. Unang penlong banong penjanay ya ka jinget ka jongi. Day kata kadaw. Bangim don kaman yu you know. Harengin yu tang yu Jisu Christ. Amen. But hako ke singila da pinang ban pet siyaw Jisu. Pinang ban kimi siyaw Jisu Christ. Balong unong penjanay ka jinget ka jongpi. Utray un penamburam ya ka jingem ka jongpi. Namar pinam yok buram siyo mapin ray try Jisu un yok ka buram. Baro chispa na ka chispa un yok ka buram. Haba mapipit Shekriyo blay, haba pipi ay tisyo blay, haba pipi duwayo blay. Ngani tu piu blay, unda don rekat pada kerkui ka jem ka jompi. Ngin ino no ka jing sarong, ino no ka jing so kraw, ka jing long meng. Bangin penrit ila de kmat jom blay.
ublay ukwa bangin penrit seo hang tate unyo ban penakam ka jem ka jungi pikan maun em nang tuna gospel Matthews lenong ka ba khatway ka do khat ba arfu prater ter wong to wan hanga pi baro ki ba thaj ber ki ba khia ka jingket dengan pen jem ya pi nang ta shi wong to shim kalang kor junga pi to ikairu nanga na ba nga ba lui but red haka do no te pen shem ka ja thai ka men sem jong pi nga u ba lui but red haka do no te pen shem ka ja thai ka men sem jong pi la bi kwa ban tip u e u jisu long kum no jisu hang tu pen yo i yo jisu kres ka dor ka jo jisu ye ka jing lui ka jo jisu ka jing ka sta ka jing red ka do no ka jo jisu kres ka nga u ba lui but red haka do no kamu bas nguret haka do no te pen shem ka ja thai ka men sem jong pi hallelujah ping David nang ban pen red hakmat joblay kuma jisu ulong bas red ngirung ilong ki bas red amen te nang na shushu haba pi bat manga ngilong ki breu ki bala khmi jo jisu ko bala ong mane un pen janai ka jinget jungi namak tin be kong klem ka jinget amla an pen sobhayo blai ublai ko enga pi ban nge kane ka jinget ka jiada ka ba yo sngew ka tin jo blai rom chi pho khat nyau ka krene kata ka jinget ka jiada ka ba yo sngew ka tin ka jo blai bala ka juga por haba pi vi don ka jinget tin ka jo blai kong ki e ke baro ki bala yo to ba ngai ong lang bat nga lada pila ban ngai ke baro kilong ki bala yo to ba ngai ki baro kong ka bala lada pila ban ngai ti nama kata bangi don ka jinget lang ba Jesus Christ bar ka jinget ro ka de ka jinget bar panjanai ba ke baro kilong ki bala apa pi duai ya ki ba pang stom ki yo khia ha pi le ka no da ka jinget ublai un da kerku da buram ni ka jinget jong pi shushu ka wei ka ba ngakwa ne por bin ai ka jing pen so thu ye pi ka long ba tin jublai kong tu ye la persya yo soitan Henry depan ko ngu ila deu blay soitan un peri ap no na pi Jacob le nang basaw chiti jong Jacob le nang basaw kada khot ka ba henyau ko ongkom ne namagata to pen ko ngu ila deu blay Henry to ila persya yo soitan te un peri ap no na pi ong lang bat nga namargata tu depan ko ngu ila deu blay Henry tu ile persya yo soitan te un pet yap no na pi ngamat pi ka kam jongi kalong ba ngin pen ko ngu ile de ha oblay kamut pendemret leng ba ka jing duai pendemret haki do no jongi sha oblay Henry ha ka ju ka por ya le persya da ka bor ka jong blay yo soitan te soitan un pet yap no na pi amen kijing pang ke bawana soitan be no ka tengu Jesus Christ Pilesibun ki da ka bor jong Jesus Christ. Ong amen. Marcos lang bakhan riu kan khat nyo kan prabi kan ma ong komni. Kini ki dakru kin bud iki benget ya ka kertenga jong akina be gi sui. Kin krani ki threi batamai kin ra gi besen la de pindi e ga pnyap kan pen sniu ya piken kin bukti hagi bapang bat kita kin khia. Pi kini baro de ka kertenga jong Jesus ka ba donbor bat ka pen khia wa pelai ka bek suit badala sidang ngingi sulong tangki aktiar bangin le kita ki bro daga kerteng ga Yesus amen te ngin ai berbor ka buram shoblai te nala shushu ngin pen red ngin pen dam ile shoblai ko bal ang to pen ko ngu ile shoblai ile persya setan un pet yap no na pi ngan puli biang sa ka wai bede umba kongkom ne Chiti ben kong Petros lan basan kada khot ka ban riu ban nyau terter ongkom ne to pin red yala de na magata hapo gakti ba kraw bor ka jong oblay bon yo pen kraw ya pi hakaya babit daga ba bread halor jong u ye ka jing kuslai jong pi baro naba usmar sukher ma ush phang jong pi amen Topen red yala di hapo ga ksangti ba krabor ka jong oblay.
Ba ni pen krau ye pi hakaya ba bit. Orang lambat nga. Pen rit yela di hakamat ublay. Tiun pen krau ye pi hakaya ka ba bit. Kamut kaya ka ba biang ba. Boleh tip ya kata ka benta. Haba pila pen rit sa ublay un pen krau ye pi hakaya ka ba bit. Ngumdon kaman kerki ban yo ya ka buram. Omdon kaman kerki ban yo ki ya ka buram regang kam tame pen rit yel de sa ublay un sa ai ya kata ka jingdon kam jong pi hakapor wa biang. Pi. Nagta daw ngide ban shania ha ublay haki ke baro shania ha ublay. Lapang sitom longkom kunoro pin shania ha ublay. Amen. Aingo sa kuway ka bentana ka tin ka jaway kong ba ublay u ay pi o man simakot utaman simakot badan po jong pi ulong kam kraw ban yaw tawad na haka pertay ka bamut usaitan tunya puli ne por chiti ban kong Yohanes lenong ka saw bat ka de khot ka saw kan ongkom ne mo way Yohanes lenong ka saw do ka saw ongkom ne ma pi long na ublay ko kun hep di pila job ya kita naba ulong uba kam kraw uba hapi ban ya uba haka pertay ong lang bat nga naba ulong kam kraw uba hapi ban ya uba haka pertay kajingkali kalong uta badan po jungi uba long kam kraw ngakuan itu pi day katakan u Jesus Christ udah na po jungi u men semakot udah na po jungi amen nama Jesus Christ wang ba kat ki bala pediang u lai balong ki kuno blay kom tangi pediang Jesus udah na jungi ngilong ki kuno blay kabar Jesus Christ wang to pediang u men semakot kom tangi pediang u men semakot ya don jungi kom ta ngidon ru kabor nama balai nama ba ang ru kam apostol nama kong dekat ba pra pinyo diang ka bor endalawan men simba ko japi hangi hakashiti ka jong Yohanes bede saw ong ba uba kam kraw utaba happy ban ya uba haka pertai namar kata ka tikena klong ba uba dana po jungi de Jesus Christ de men simba ko de blehi udon haka donut jonga ba jongpi ong amen uba dana ka pertai bede ude soitan nada kita suji kray ki ki bas new ki bana pertai nama katangi kam kraw mangi kam kraw ta badana po jungi ban yo badana ka pertai nama ngi don yo blay ngi don yo jisu ngi don men sebe ko jobu don jungi nama kata ngi don ka bor ba kam kraw kam dei ka bor jungi ndai ka bor jobu blay badana po jungi nagata daw wat ki ba pang masitom ki khia ba duai ba sibun ki laban sia namar ka jing don jongu jisu bat uman semba ko hapo jongi nangai pi baro pindan amen dua jur shazing e dua itilot choblai ba pinang yo shu e ka bor min yo shu ya ka jing trai men semba ko ha ka ni ka balanga jongpi maki happy baro iwei po baro badan hangni ublai uda pen kam shisha ublai uda don rekat pen hem me ka ben sim ka jongpi ba pin yo yacha prang ha kam ka jong play amen worshiping don mano ba shifting lesi bi shifting ik suj shifting ik rengai bi shifting ha piat marwe ha cloud bi shifting ha piat chino ngan ong apdeng jong pi kam kraw utabadan ha po jong pi ban yo utabadan ha ka pertai om don bala ban job ye pi namar ba u Jesus Christ u don rekat bat pi amen ula kularu ikan kentin ong hakme nga long ringkat bat pi halaga sngi hadu ka waino ka pertai nama ka tawat shifting duai pi aja ka jingai ublay ula ip ya ka bor ula ip ka jingai ula ip ya men simakhuj ula ip na daw sidong nama ka ta ya ka bor jong play penrit ile choblay baru blay pen kam ka jing ko jong fi te nganam penjrong tu duai lang ane po eti choblay yala di simen ko pa jungo benengan ga por ngo wana khamat jome haga kertenga jomu tra Jesus Christ bar Nazareth
Try Jesus be e jonga ka long ka por ka ba bahatam. Bara ble yo try ka ba ki bengai ko Jesus be. Kinyo try Jesus be e banai tilur sheme kan try la ka jonga jingem. Try Jesus kan mau ye ki try. Ha kan ka jingem ko try Jesus ka balong. Tang si por ni per thai ko try Jesus be e jonga try. Ngin IT la ka jingem tang sheme kan try. Mami try ba tang mami hi ba di hok ban yo ka buram. Ba di hok ban yo ka jing mani. Bari hoka blay ban yo try na dong sidong. Mami try Jesus melong em jugis em. Melong blay ban bor. Melong a blay jo try ka bo jing pen em ka bo jing men kia ka bo na shel go try. Try nginam shep tingi ki suki kray nam shep tingi de bol jing domra. Namar kam kraw ta badan po jingi. Ban yo ba don na ka per thai go try Jesus ba khodar. Try namar ka tagen try Jesus e jonga. Bagine tilot ilaka jonga jing em khamat jame. Kira tilot ilaka jonga jing em khamat jame gen try. O gen shania hame gen try Jesus ba e jonga try. O gen kimi tang shame go try ba khodar. Ablay gen kimi tang shame. Ken kimi tang shame go try Jesus ba e jonga. Try ken kimi tang shame balong unang pen long banong pen janai ka jinget jongki ko try. Ablay jo try. Ngakwa go try ba kinum pet shano kinum pet shaw briu. Herigin pet tang sheme ken try ba khodar ablay jonga. Try Jesus e jonga ba kinum yo I ano na kinum I tang yeme. Kanno ko long ba ha. Hapdeng ka berteng in yo I yeme. Hapdeng ki e ke barang in yo I yeme. Nginum yo I ki e ke barang dai tang yeme try Jesus ba khodar. Try ker khu ye baraki kon ki jome ken try ba khodar. Hallelujah kadang Jesus Christ. Amen.